kublai sibune ki barlok ki ba ki ju Kristen yang ina koi kapor sa koi kapor te hakane kapor na wan ba tip sa phi ba ya ka music video ka balai kar teng tang jingkan ma min sayo ban release no ha ka khat khandai tarik mata banai min sa release ha ka channel ka balai kar teng ANS Sanglin channel hakane ka music video ngala sim banta kum aktor bat kumjori actress ba kar teng Dafi ba ngi khot ide imoy te ngasoban karpada pi ba sno bha ban yarap lem ban like share ban subscribe ye kanika channel ban share kanika video ka jongi te tangkatahi kulai sibon saya komen ma phi kumno phi ban kumno phi shem ha ba pilap ki ek ji sleng ba ki ek ji tu na ta kanika video ka don kaderu ka music video ka ba don ka ji sleng ba ji kan tu te tangkatahi kulai sibon kulai sejan ni ki masa kan Kira tunjuk sana. Bah kemana? Balai kawan jagung ni tangjengkan mau bajing babe kikan tin peace my hana long le no abalisha